Hashua ka bangin duai ne ka benta ka jong pi ha ka ne ka por ka menta snap ba ka ktien jo belai ka ba angkum ne kata ka de na ka Chiti jong Jacob Saulonong ka dekhat ka ba pra ikin tien ka ba angkum ne to wan hajan yo belai te unwan hajan ya pi to thet no ya laki kti ko pi ki ba pop bat to pen khuit no ya laki do not ko pi ki ba senrap men sia kini kane kadai ka ktien jo belai ka khat yang bangin wan dalade how belai pi sngau yelade pi yelade pi de ki ru kan thai pi kwa ban yo jing rap na belai wan ha belai teu belai ro u hajan ye pi de to hane ka por ba menta ngene lek lang ngene pendam lang ha jing duai lang ka benta ka jong pi baro tu ngene duai lang Hallelujah Jisu hallelujah belai jonga ko pa be ko try Jisu ngawana khmat jame ablai nga duai ko try ne ka banta ablai be jonga ko try ne ka banta gini ki rukan thai ko try meri karpang me sumar karpang ablai ki rukan thai ko try me da karpang ki rukan thai ko try me sumar karpang meri karpang ki rukan thai ko try me da karpang ki rukan thai ablai jonga ya rap la me ke ko try ekamen Israel la me ke ko try Jisu men sngau sun ai lem ko blai ke reu kan thai ko try men ya rap la me ka jing em ka jong ke ko try oh blai men ya rap la me ka jing em jong ke ko try Jisu blai jonga ka yin ka sam jong ki baro ko try men da kar pang men ri kar pang men pendap kar pang ke ka sam ka jong ke ko try Jisu nga duai ablai jonga e ka men om e khun swet e ke ko try e ka men om e rang le ka jing em ka jong ke ko try duai ablai na men ta ke ni ke long yeng bala pet lock ko try oh blai jonga hallelujah Jisu be usaitan upam prai ke jingmot jing prakhat jong ke ko troy hagre ka por ke bekan tranga duai ablai be jonga ko troy ye rap la mi ki nang ban sham kata ka lenti jong ka jing kala ke mamot e ke bekin nang ban sham mi kata ka lenti ke ba ko troy e ke bekin nang ban sham mi kata ka lenti ke ba shisha ke jong me e ke bekin nang ban sham mi kata ka lenti jong ka jing e ko pa ablai jonga wat sha ba ko troy ba ka jing em jong ki kan sakma ko troy wat sha ba ka jing em jong ki ablai ko pa kin jingai na me ko pa wat sha ablai ba ka jing em jong ki ko troy e ka bakin yai lenti bakla ko Jisu be yarap lam ko blai ka jing em jong ki mem sha i wei men sim min sakma ko troy mem sha i wei men sim in jod ko blai jonga nga duai me ro me kwa ke men sim ki ba koror kin wan pai ko pa ha ka lenti jong ka jing panem ka jome ha ka lenti ban pen poi ki shabneng ko troy kata ka jing kwa ka jing sliang ka jome ka jing em jong ki ko troy duai ablai ko pa wei po wei baro oblai ubakwa ban kala ka ba mon ko troy yarap lem baro ki men sim ki ba koror ko troy ki ba kwa ban kala ba mon ban pai shame ablai jonga yarap lem ban panilen ti ki ko troy yarap lem ban kedeulen ti ki ko troy yarap lem ban panilen ti ki ko troy yarap lem ban kedeulen ti lem ki ko troy e ka bagi nang mon shame ka tagal ti jonga jingkala ba mon ka ba shisha ko troy ablai jonga yarap lem ki men sim ki ba koror ko troy ki ba kwa ban kala ba mon na ki pop jongki ki ba kwa ban kala ba mon na ka jinglong jot jongki ki ba kwa ban kala ba mon na ka jinglong rengkang ke jongki ki ba kwa ban kala ba mon na ka jingam ka ba sneu ko jongki ki ba kwa ban pai shame ko troy ablai yarap lem ki ko troy isne lem ki ko blai jonga ko pa e ka men penilen ti ki ko troy ye ka men pen shame ki ta len ti jonga jingkala ka ba mon ka ba shisha ko troy yarap lem ki ablai be jonga e ka bagi nang ban shame ki len ti jonga jingkala ka ba mon ka ba shisha ko troy yarap ablai Jisu isne lem ki ko troy nga duai ablai ne ka ban ta ki breu ko pa ki ba em auria ko troy ki ba ya auria ko blai jonga a Jisu be men kren ke do no jongki men ta ka ban sim jongki e ka bagi nang ban shep theng me ablai be jonga ko troy e ka bagi nang ban e no ka kam auria jongki e ka bagi nang ban e no ka kam bas new jongki baro ko troy kren da me ablai ta da me ablai ben siau tu da me ablai ha ka jing em ka jongki ko troy Jisu be ka blai nga duai ne ka ban ta ki breu ka ba em ka ba di ka kiat ko troy ka ba yai em snyob ha ka ba yai snyob ha ka ba di snyob ha ka ba yai di kiat ko troy ka ne kan tra nga duai ablai be jonga ko troy ta ne ka ding blai ka jome ta ne ka bor blai ka jome ha ka do no jongki ha ka ban sim jongki ko pa kren da me ki ablai jonga nang ne nga duai
ablebe uno no ba yo sngau kene ka jing duai ko pa uno no ba shash kor kene ka jing duai ko pa uno no ba pediang kene ka jing duai ne ka por nga duai ne ka benta ka jongki ablai jenga uno no ba sngau la kloi ben pediang kene ka jing duai ko troi uno no ablai uba pediang kene ka jing duai uno no ba yo siau kene ka jing duai uno no ba shash kor ne ka jing duai ne ka por ka bekanta ko troi ablai ka duai ne benta ni badi kiat ko troi hagane ka por ka bekanta isnailam sngau snailam ko jisu be nang ne nga duai ko blai be haga gar teng me jisu blai nga banana srat nga duai nga bedo ke mesim kwa kiat ko troi nga bedo ke mesim aurea nga bedo ke mesim kwa kiat baro ken let no na e troi tap e ka snam ga jome isnailam ko troi jisu be jonga oh blai bun sen na ki ko troi ki kwa ban e no ke besne ko troi henry ki tuit biang ke besne ko troi bun sen ki kwa ban e no ko pa ke besne ko troi henry ko troi kim la ban job e ke besne hagane ke por nga duai men yarap la mi ke khti blai ga jome e ke men isnailam mi khti blai ga jome ga jingem jong ki ko troi na do men tra blai kin job ko troi ke besne ko troi ablai nga duai ko jisu be jonga oh kin job ka blai ke besne ko troi oh blai jonga hallelujah oh ke babahakan long ga jingem ga jong ki ko troi ke babahakan long ga jingem jong ki ko troi nga duai ke bapang ke ba shitam ko troi hagane ko jaka ke bedan ke bapang ba shitam ko troi ke por ke bekan tra nga duai ablai be jonga komne kin pediang ka snam ga jome ko troi bat ga jingem snam je me jisu ablai la penkhia ye ke le ga jingem snam me jisu la penkhia ye ke la penkhia ye ke ko troi hagane ko ga jaka ke be don ko troi hagane ke por ke bekan tra ablai ko jaka ke be don ko troi le ga jingem snam je me jisu la penkhia ye ke komne ablai ke la shim ga jing penkhia ga jome komne ablai ke la pediang ga jing penkhia ga jome ko troi komne ke la pediang ke la shim ga jing penkhia ga jome ko troi e ka me la penkhia ke ko blai jonga hallelujah oh me la penkhia ke ko troi nga duai man ta ke long yin ke long sem ke ba pat ke ba ya prang ko troi ke bam don ke jing e bam don shu ke jing snyo to jing mod ko troi ha ke por ke be ken tra nga duai ablai be jonga ko troi jisu be ke snam ke be ken tap ke ke sam jong ke ko troi ke snam je me ken tap ke shaukat jong ke ko troi blai men wang no baro ke jing bam snyo to jing mod jong ke ko troi men wang baro ablai ko pa ke ki bo jong jing dom ki wan hier thmai ke long yin ke long sam jong ke ko troi ablai nga duai ko jisu be bu haking ke sam jong ke ko troi ka ta ka jing e ko pa e ke binang ban ya e ko troi ching sam ko pa bagian yo ka ta ka do not ban ya e ko troi bagian yo ka ta ka jing em ke ban ya teli ko troi oh blai ya rap lem ke long yin ke long sam ke jong ke ko pa be jonga sab span ke ka snam ke jome ko troi ka be ke ka snam ke jome ablai jonga ko troi jisu be duai man ta ni kong ko troi bun sin bo lok jong ki ko pa ula pet pen snyo si ke ko troi upen mong ke ko troi jisu blai jonga upen jau ki umat ke ko troi ablai nga duai ko pa ben keren men kta de me blai ko jisu be kini ba ya pet lok ko troi jisu ya rap lem ko blai jonga oh jisu be kon rat jisu nga duai ko blai ya rap lem ke ba kinam baklalen ti ko troi oh jisu ya rap lem men pen snyo tu ko pa ya ke ba kinam baklalen ti ko troi ya rap lem ke nang ban syam ke ta kalen ti ke ba de biam ko pa ba kinam bakla ko troi jisu be kinang ban ya kat kom kaman ke jome e ke binang ban em kat kom kaman ke jome kin long ke ba syap theng me kin long ke ba e je me ko troi pediang kene ke jing duai jingi ko troi shim bleng nget me yo sngau ne jing duai jingi nget ya blai ko pa be jonga men le e ke badan kam ko troi oh jisu men le e ke badan kam ko troi oh men ang yai tre kam ke jisu be me yo sngau ne jing duai jingi me shash ko ne jing duai jingi me pediang ne ke jing duai ke jongi oh blai jonga hallelujah uno no ba shash ko ne ke por jonga ne ke jing duai uno no ba pediang ne ke jing duai ne ke por ke be kan ta ko troi kin dan ki kamba ke jong me kin pediang ki kamba ke jong me kin ya pediang ke jing palai ke jong me kin ya pediang ke jing snai ke jong me kin ya pediang ke jing pha ke jong me hallelujah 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 oh men simba ko men kta ye ke men kren ye ke men pen kando ye ke men penem ye ke men isnai ye ke men sin shar ye ke oh men thang ye ke le ke ding ke jong me men dap ke jing em jong ke men sin shar ye ke hallelujah jisu blai jonga oh trai ke beram nga ai sheme ke jingo nga ai sheme ablai baro nga ai sheme ablai oh nga ai ngo e me ko troi
me yo snyao jing duai jong he me shach kor jing duai jong he keblai shibon jisu be shim ka borom barok ngi ai shime kerteng jisu hala kertaru de amen amen ublai yo ban kar khoi pi ke be shim ban tabat nga ha ke por haga jing duai ublai ba ba un le i kam ba haga gm ka jong pi pin yo priang ka jing isnai ke jing ba ke jing e ke jong try haga jing em jong pi oblen kar khoi ngi barok na menta ka borom jing amen